Arngut ki briew ki la mynsaw jur hadien ba ka skuti ba ki la shong ka leit ban tynrah nadien ïa kawei ka trok ha surok bah ha Umdihar, Ri Bhoi District. La ïathuh ba ym shym la don ba ïohi ïa kane ka jingjia ha ka por ba ka la jia, hynrei la shu lap ïa arngut kine kiba mynsaw kiba la thiah lyngktar ha surok. La sngewbha ba wat kiba ñiah ruh imat kim tip ei ei ba don ban tynrah nadien ne ki lah ban phet noh syndon na katei ka jaka khlem treh ban ïarap ïa kiba mynsaw. Ka khubor ka ïathuh ba uba shong nadien u la kham mynsaw jur ban ïa uba ñiah ïa katei ka skuti kaba don ïa u registration number ML 10 C 4221 katba ka dang wan na ka thaiñ Shillong. Dang ha kine ki khyndiat sngi ba la dep ki la don ki jingjia accident ba khah khah ha ka surok bah Shillong sha Kawhati ha kaba bun bah ki briew ki la mynsaw.